Ublaya pi baro ki baju pet, bat ngam ya ka Good News TV, bani pedang ngobhai pi sashisien sha kane ka program. Ngi ai ngo ya ubla play yang ngi sashisien ya kane ka lat, ha ka bangi la banyos ngo ya ka kubor na ka ktien ka jong u. Ngi dap da ka jinkmen ha kane ka por, ba idan ringkat bat ngi i Reverend Opi Pathau, iban sam ya ka kubor na ka ktien ka jong blay. I Reverend Opi Pathau, i pen ya Kajayao Presbyterian Church, Kabaham hapo Kajayao District, Jong ka Shillong Rilom Presbytery, Kabaham hapo ka KGP Sinat Sepngi. Barashwa, begin yo asngaw ya kubor, bay pastor ay hapadang ka jongi, ngin ngap siya ya kaway ka jiray ka bakirpang, ban ay da ipul John, wanyang, ublay unkurku yangi baro. Mình xin chong wa le chanya ha kita la chong bơ thấy mình no nghiêm chu cần do u ban ren kan ba Pet Shashua, Shen Pan Yo, Shalade. Pet Shashua, Shen Pan Yo, Shalade. Ba kam itanan yakiji tau berlin ba ali shongdo hakadonut ben iten natrai yang bên glói kên rat bên glói kên rat ngala ye ya me bên glói kên rat bên glói kên rat ngala Yummy. Kiparlok baro kibapen yakani ka program jongka Good News TV. Nga priang subhaya pi syakani ka program. Bat nga ai kuble pi iwi pe baro. Haka kerteng ka bathiang tam. Bat kabren bortam ka jong try. Bat unong pet imchungi uchi express. Hakani ka janmir jongkani ka sngi. Ngi aingu yu blay. Bu ai hangi yakani ka por ka bakodor. Bangin sngap bat sya askor. Yaki jing shisha jongka ktien ka jong u. Kiparlok baro ban syak hot kiba klan bat kiba shlur
kalong ke ka bangi so kemen bat ka bangi ngi so tanan bat ka dei ka jinglong ka jongi ki briu hi bangi kwa ban pen i ni pen pau bangi long ki ba khlan bat ngi long ki ba shlur bat ngim da so tanat hiru baki wei kin ong yingi bangi long ki ba tolat bat ngi long ki ba tieng lani ki ba khawpon ki parlok baro hakani ka janmi choni sngi ka phangkran ka jonga kalong ka jingkhon shaka jinglong khlan ban ka jinglong shlur ki parlok baro ublei hakikitam u Joshua kalanong ka ban kong ger khot ka ban riu ka ban nyo bat ka ba khandai u ong yau Joshua lani u khot yau Joshua shaka jinglong khlan bat ka jinglong shlur ka ktien ka jong blei ka ong pen khlan bat pen shlur bha yaladi tangba menlong uba khlan bat uba shlur bha hatu ngam shimla hukum yame tulong uba khlan bat uba shlur bha kata gari ka jing khot ka jong blei yau Joshua shakari ka jinglong hoi ki parlong habau blei u khot yau Joshua shakani ka jinglong amdei bau Joshua umlong uba khlan lani umlong uba shlur namar u Joshua hi uladap ban pen pau ya kata ka jing khlan bat ya kata ka jing shlur ka jong u nadu bau dang samla habau buat ya Moses bat dei kani ka jinglong ka ba don ha u hi ka ba pen kot yu syaka kerdan bau nong unong ya lam ya ki khun Israel ban pen poi ya ki syakari kanan henrai ha ka ba kum kata ka por baun shimti ya kani ka kam o Joshua u sotho biang bahkan ni ka kam ka long ka kam ka ba khia bat ka ba hadu kata namar habau pechwa shaladi uyo i yaladi bau danglong tangkum u khna samla umpat biang kata ka kerdan kat banlong unong yalam uyo iru yaladi bau dang dei uban sya yalam uban yalam saka wepan habau phai syaga jinglong ki khun Israel utem bat uyo i baki long ki brio ki badam daga jing artatien ki brio ki basyuknyum ki brio ki basyapting ki brio ki bamhun bat ki ba karendang kumbau play ulong ya ki khun Israel ya kan ga jinglong ka jongki Exodus kelenong ba arhuar ker khot ka bakhandai ho ki parlok na lor kan ni Joshua uyo i ban pen poi ki khun Israel syari kanan ki don ki ri bat ki hima ki bakhlan ki ba ap akhamat kum ka Jericho kari ai bat ki amwar susu ban poi syakat chata ki habru ban ya lengba kawa Jordan baru Joshua hakum kata ka por bala aiti hau ban shim ya ka kam nong yalam kum ubreu habu perkhat kita ki jing habu perkhat kita ki jing le la kalam da khuslai la kalam da soling bat so pisah ka mensiam so syapting bat so no mensiam henry ublei ubayu i ka jing ka ba menen ka ba menta bat kalawai ka jong ublei ubayu iru ya ka jinglong ka jong u khon yo Joshua ban ai mensiam ban penslur da ka ba khot ban ong ko Joshua tolong klan bat tolong slur bha long klan bat long slur bha ko Joshua ki parlong ublei ubayo i ye ki jing bat ki jing le ki jongi ubayo i ye ki jing no mensiam ubayo i ye ki jing du jing karman ka jongi ubayo i ki jing syapting ka jongi bat ubayo iru ye ka menen ka jongi ka menta ka jongi bat ka lawai ka jongi u khot yangi syaka jinglong klan bat syaka jinglong ka baslur bha namar nginam la ban job ye kini bat nginam la ban syami ka jingsuk bat ya ka jingkaman da ka jingla bat ka bor ka jongi bat kum juru da ka jing persyang ke jongi ki parlok ngidong kam ya ka ni ka jinglong hangi namar ngidon ru hapdeng
kajing ya mare thong ni don ru apa deng kajing ya mare thong jong kajing em Kristan bat bangi ngin yo ya kajing sup bat bangin yo ban phong ya kata ka pangsnget ha ka bakut no jong kajing em ka jongi kamlong ka basuk bangin yo kidon shibun kijing penwet kidon shibun kijing penthut bat kijing pentulot ki parlok ki don shibun ki hima ki bakhlan kadon kawa Jordan kadon ka kenro Jericho ka baap lani ka bangi haban yat lingba ki parlok baro ka thama ka ap hakamat jongi upol ong ha ka shiti ka jongu shaki Efesos ka lanong ban riu ka khat bakhatar bangi don ha pedeng ka thama bat ka ni ka thama kam dei ka jingale ya ka do ni ka snam Henry ya ki hima ya ki bor ya ki nok sanchar perthai jong ka ni ka jingdum ya ki jing bamman bakan jam mensim haki kenja beneng ki parlok barok ni don ha pedeng ka thama bakan jam mensim haga bo setan un nong yale u jongi kum using u bakarhu u yat keleng udawan khnang ban ngut no teli ya nu nuru ban kong Petras kala nong basan kar khot bapra ban uni u setan ru u ap thap ban tu ban penyam ban penjot ru yangi Gospel ka jong Yohanes kala nong basipau gar khat basipau ha ka baka ong baulong unong tu ulong nong penyam ba nong penjot bar kum juru Yohanes kala nong bapra gar khat basau pusau kaya thu yangi baulong ukpa ka jing lam ler kum ta kum ukpa ka jing lam ler daki kentin lam ler ki jong u yale ban pen kalon yangi nagata ka jinget ka bangi don bat uyale bangin numla ban poi syakta ka thong ka bau blei ulabu gerbang yangi ban poi shu ki parlong ngidong kam ya ka jing klan bat ka jing slur namar ka jing shisha ka long baka do jongi ka tolot Gospel jong Matius ka nong ban arpon riu ka khat basau poi haga baka spom ka sno hangi jiroi sam ka basan kuai gar khat basan bat bunsin kan ni ka jingel ka jinglong ka do kaya lamingi ban im ban yat kat kum ka do bat ban le e ka jingle ka do baro ka shiti ka jong Paul si Galatia ka lanong basan ka khat bakat khandai hadu arpoi ka yathu ye kita ki jingle jong ka do haga bakong menta ki jingle jong kado ki long ki bapau ki balong ka baklim ka jing bam khut ka bale nuti ka jing mani belai thau ka jing ai ksut ka jing ya shun ka jing ya nya ki jing pi hun ki jing bitar ki jing ya pan ki jing ya nya ka jing ya khlan ka jing ya pat nyam ki jing bishni ka jing buan ka jing di kiat hau ki parlok kita kilong ki jingle jong kado baga ketien ka jong blai kaya tho baragani ka janmit joni sngi ki parlok ka jing khot yangi kalong shaka jinglong klan bat shaka jinglong shlor baragani ka janmit ki parlok kumno ngidai ban le ban yo yakani ka jinglong klan bar ka jing shlur haga jing lenti ka jing em ka jongi kum no ngin le ka ei ka bangi dei ban le bara ka ni ka janmi joni sing ngabu lightly ki ei ki bangi ngi dei ban le ka ban kong galong shim ya ka rai ban kut jingmut bangin long ki baklan bat ki bashlur shim ya ka rai ban kut jingmut scam bangin long ki baklan bat ki baslur ki parlong u blei u khot yu Joshua shakani ka jinglong baru Joshua daladihi ula shim ya karai ban kut jingmut
Bakata ka jing kot ka jimot ka jong ukalong ka ba scam. Baun long unnong yalam. Baun yat syakmat. Ban shim ya kata ka kerdan. Ka bau blay ula khot yu ban yalam. Yaki kon Israel. What happening ki babon ki jing sngo. Ki badan hao. Ki parlok. Ngidong kamban kot jimot scam. Haladi shimat. Bangin snutulat. Bat bangin snuting. Bat bangin yang persya iki jingle joka do. Bat jong kapap. Bangin yang yale persya iki jing sniu. Bat yang yale persya iki jing pensyoy. Bat yaki but sianti usotan. Bat kumcu yaki jing bat iki jing ele. Jong ka jing ka jongi baro. Ki parlok ni hap ban yeng scam. Hakan ni ka jing khot yengi. Habau belai khot yengi syakan ni ka jing long. Ngin yang scam hakan ni ka jing long. Bat ngi tip ya kan ni ka wei. Bangin yo ya ka jing chop. Kabahar. So scam haki kular ki jong ublay. Ublay habau khot yau Joshua. U airu ya ka jingkular baun ino yau. Kata ka di ka jingkular ka jong blay. Henry un lem ringkat batu kat syaba un lem. Ka kitab Joshua kalanong benkong kerkhot kabasan bat ka bakandai. U Joshua daladihi ulayo bat ulamat. Ya ka jing don ringkat bat ya ka jing alam ka jong blay. Kumba ulak kular hau Moses. U Joshua ulayo yaw Richard ding men miet. Ulayo yaw Richard ding yaw Richard lo men sngi. Ka kitab Exodus kalanong bakat lai kerkhot ba arkway. Ulayo ki kamba bar ki kampla ki babon. Bat ulamat ru yaki hagata ka jia lenti ka jong u hari kalau. Bar kita ki jing mat ki jing yo ki jong u baro kilong ka dur jong ka jing alam ka jong blay. Baru Joshua habau blay ukular yo u. Baun let lam ringkat batu. Usos kem. Bau blay uba pendap ya ka jing kular hau Moses. Un pendap ru haga jing ka jong o. Ki parlok ka jing klambat ka jing slur nginom yo nakaspa ka bangingidan. Nginom yo nakabor ka bangingidan. Nginom yo nakakardan bar ka buram. Henry nakikular ki jong u. Bauong nganlong lem batpi. Habaro ki jing Hashem, habaro ki jing kendu ka jong pi. Nga long unong ap lang berat u jong pi. Kasam kaba arpulai. Nga long unong ap lang berat u babha. Nga long unong ap lang berat uban sumar u bayada. Yapi. Kata ka di ka jong kular ka jong u. Kabuay hangi. Baduong ru banga ngadon hakaliang ka jong pi. Kajiroy sam kabasis pakat pra kadakot bakandri ko ong. Utray udon hakaliang jonga. Ngan syeptin. Ubriu ula bane ayu yanga. Kiparlong. Kata ka di ka jikular ka jong play. Bat ki don shibun ki way pat ki jingkular ki jong blay ki bau kular haga ja lenti jong ka jing ka jongi bangila ban syam haga ktien ka jong blay. Ki parlok bangin syam ya ka jing klan bari ka jing slur haga ni ka ja lenti ka jongi. Bat ba ki jing so kyu bat ki jing so ting kin duno naga jing ka jongi. Tu ngin so scam. Haki kular ki jong ublay. Ubangi ni syakri. Namar ki jing kular ki jong ublay. Kat ki badan. Kilong hau kabah oat. Bat hau kabah amen. Kasiti ka jong pol.
Kabaar si gikoren. Kalanong gabaning kongger kon. Kabaar pao. Kabalay bat kabakado. Pai yagi kamat ki jongi siya ublay. Ki parlok ublay ulakular yu Joshua. Usos kem haki kular ki jong ublay. Bat kumta hakaway pakaway ka sinjam ka jong u. La haka jingjom ni haka jingram. Ki kamat ki jong u ki pai tang siya ublay. Bat ka jing pai ka jong u siya ublay. Kadi ka dak jong ka jing penrin. Kadi ka dak jong ka jing pendam ka jong u. Banong hakamat jong ublay ba umlong ruem. Umlong ruem. Kalam ka jing alam ka jong ublay. Bakum taki kamat ki jong u haka way po ka sinjam jong ka jing nanti ki jong u. Abo ya lam ki kun Israel. Ki kamat ki jong u ki pai bay tang siya ublay. Ki parlok. Kadong kam yang i. Bangin pai ki kamat ki jong i. Tang siya ublay. Ngin pai ki kamat ki jong i tang siya ublay. Utray jong i u Jesus Christ. Namar day ma u. Bat day tang na u hiru. Bangin yo ikabor. Kajing kalan. Bat kajing silor. Namar uniti ubala ban ay. Kumbaha ulak hot. Yangi siya kata kajing lok. Baru Jisu ong klem mga. Pimla ban le ruem. Gospel kajong Yohanes kalanong bakat san karkot basan. Nga Jisu tanan. Kiparlok. Habang ngapay siya kajing kajong upol. Bawpol haladihi simet. Usya me kabor jong kajing klan bat kajing slur. Kajing syakri kajing teray kajong uwi kakam kajong kanran. Kumo apostol ukres. Habaw pay siya kajing la kajong u. Uong hagashiti siya ke Filipi kalanong kabasaw karkot bakat lay. Wang ngala ban le iki ke iparo. Ama ka bor ka jing klan, baga jing slur ka junga. En ri hauta wa pen sa bor. Iya nga. Ki parlok baro. Pai ki kamat ki jungi tang shaublay. Bodong ka bor ban ayangi ya ka jing klan. Hebrew kalanong bakat ar ka baar ka khot ingi. Da ka baong. Da ka ba kami shau Jisu. Unong pelong bat unong penjanay. Ya ka jinget ka jongi. Ki parlok baro. Haga jihat lenti. Njong ka jing ka jongi. Ay. Baki kamat ka jongi barbor. Ken pai tang siyaw blay. Ubalak ban pelong. Ubalak ban penjanay. Ya ka jihat lenti. Njong ka jing ka jongi. Bun ay hangipat. Ya ka jing klan. Ban. Ya ka jing slur ka jong uyi. Tu blay na kerkuno ingi lembah. Kani ka kubor. Kabaw blay ukhot ingi siya ka jing long klan. Bat siya ka jing long slur. Haga jihat lenti ka jongi. Da ka babarabor. Ngin kut jing mot skem. Bandan ya kani ka jing long. Ban so skem haki kular ki jong blay. Bat bangin yay pai ki kamat ki jongi. Tang siya u. U blay nakamtak ka buram ka jong u. Amen. Ngin pandam kamat jong blay. Haga jing tuay. Au blay bok pahajing bahab nai. Ay ngo me. Haga ni ka jan mi joni ka sungi. Bangila ngilaha ban yo slow. Ya ka jing shisha jong ka ketien ka jong me kay kotray. Bat ngida tuay sa shisien pan. Ba me medakar ku. Ya ka ni ka ketien ka jong me. Kabalapan slow haga ni ka jan mi. Bat try ngi tuay. Bahaga jaya lenti jong ka jing ka jongi. Kabangingi day ban yan, ya kani ka jaya lenti jong ka jing kabadak di ka jing ki jing ele. Kabapenting, kabapensmith ingi. Bar kabapendu bor ingi. Henry try melakot ingi siya ka jing long klan bat siya ka jing long slur. Yarap ingi ken ko try bangin kut jumut scam. Hagat ka jing kot ka jong me. Bangin don ya kani ka jing long ken ko try. Ay ken ko try. Babarabor. Ngin so scam. Agad agad jing kular ka jome. Bami maong bami menlam ringkat bat ngi. Bami mendon hasenda jong ka jing ka jongi. But ay baki kamat ka jong iru.
kin pai bet tang shame kerhu kan ko try ki ba ngap ya kan ka ktien ka jome aba kan ka ktien ka jome kan long ka bor ka jerap ka jingker khu ya ki bakin nang la ban ya ya kan ka ja nanti jong ka jing em ka jong ki lam ringkat bar ka jing klan bar ka jing shlor ka ba me madan ban ai ha ka jing em ka jong ki sai sien try kerhu ka ktien ka jome na ba kini baro ngapan ha ka kerteng ka thiang tam bar ka bren bor tam ka jong try but no penim jong Jesus Christ amen